nyngkong ki sngi, dei ma phi ba wan kyrsiew. Da ka kyntien ba jem, ha ryngkat ka dur ba briew. Khublei ïa phi baroh, kane ka long ka jingpyntip paidbah ba kan don ka jingïakop rwai bad ka jingïakop shad ha ka 19 tarik u Risaw 2024, ha madan Mawspeng Mawroh, lane ka madan ba ngi khot kham mynshuwa kum ka madan Thulah, kaban sdang naduh ka por 2 baje nohphai sngi. Hadien ka jingïakop rwai bad ka jingïakop shad, kan don ruh ka jingpynbyrngia da ki nongrwai ka jylla, kiba kynthup ïa u Wanjop Sohkhlet, Ha ki saw ïong ki por baroh ngi tyllun. Jinglong khlung sha ka jinglong tymmen. Dang khlaiñ ngi sngew kumba lah bat ïa ka por. Kum musti shisien ka sngi ngin sa tlor. Bad u nongrwai jong ngi na Ri Bhoi, u Rijit Khymdeit. Katu ka